Lada pila tam sapu sausnam but pila dan menopause. Pisngau kemba pimla yo konshu. Kadai nam. Henry but ki modern technique jongka IVF nginla ban monra menstruation but ka uterus jongpi ngila bangin penbiang ban yo kon but penyo I ya ka result ka babiang. Uba peniat sing CM Chief Executive Member ka KHADC. Ula kentok tengah unang ilam ka Voice of the People's Party VPP uba Ardan Mela Basayumon. Halor kejing kena bagi MDC ka KHADC kidai kebelakut kapor ne kebela expire. Haba kerani gelat patai kubor uba peniat sing CM bulong baka biang mancakot ki MDC kebelakut kapor. Ndai ki baterai ka kampat. Bani ki MDC ki bamsutho e kabor ki ikhtiar bat ki bahiar syukino na kejengnong MDC tang shteng samoy. Kabon rapat ke jing donong hadu lai klur duna ban penlong biang ek election MDC. Uba peniat sing CM ulong chosho ba kejing penjelan ke sarkar ya ki election MDC kelong namar badan kam ban penbet ban penbiang ru ya ki arp kendai tli ki constituency. Hadian badan kejing uat ngi patba ban kedau ru bakarai ban penlong ya ki election MDC kam syong ha ka keti ki MDC. Mereka dai ha ka district council affairs jong ke sarkar jela. Habai kran lor kejing tumu ke sarkar India ban penkelai ke 6th schedule. Uba peniat sing CM boleh tu ke sarkar India kalak banwanra ke 6th schedule amendment bill ha ke yang dorbar parlimen ha unai wiang. Ha ke dorbar senrai jong ke yang dorbar parlimen. Habai kran sekilat patai kubor ha kalai tarik unai lor arajar arpusau. Chief Executive Member boleh tu bahalor kejing tumu ke sarkar India banwanra ya kejing kelai ke 6th schedule. Nakaliang kishpautli ki Autonomous District Council jeng kijela kathan dalam mingi. Keladap ban pentip bagi keladap tahu ya kawai ke komiti kebela kliat do nitin rai. Menteri ke sarkar pedeng bagi keladap ruban ai kejing mut jeng kisah ke sarkar India halor kani. Batchan ke council kan selet biang Delhi benekran halor kani ke benta. Uba peniat sing CM ulo ongru baleng ba kejing penkelai ke 6th schedule kan la ban kampen klanyi ki Autonomous District Council kenang ban la ban penek ya ka tenrai jong ukasi. Halor kejing mi iku bor ba uba peniat sing CM ula benekun no ki election MDC nanong Thamai constituency. Ula ong ba kene ka kubor kampati kena namar endang hab bene slok sha bagi nong kershan na sorang kam constituency. Bat dan sa syeme karai halor kani. Daka kubur ru bulayo kejing terwa benekun ki election MDC na kanong Thamai constituency. Te nakaliang juni la dep lut hikam bat ngiru ni lapan kre ek election te ringi sutu election kam dei haka benta jungi bangin penlong dalade ya lade henry ngi sutu election ka haka DCA department haka state government ban penlong ek election jungi district council apo Meghalaya te ka rule ka sya ba extend lenin penjalan biang ka samoy trikam lada don kadaw tekat kum ka jingi hi jonga shimet dene kum CM jong KHDC kadaw bahap ban penjalan biang ka samoy trikam kalong ban penkre ya ka election process mentah hap penbiang hap notify ya ki electoral roll hap le ka summary hap le ka revision hap le nadong syadong habide ki electoral roll namar ka district council election ka hipher na ka MLA election himla ban shim ya ka electoral roll jong ka MLA le ni ka MP haman ki constituency tengi ni la long ki blak re ni lai lum meeting baro ki MDC la pentip ya kata but shen the singing up ya ka rai jong sarkar anu kan perbina election te habai dei pat pa ka jingken no jong president jong ka VPP ba ni ki MDC ni dei ki ta ki expiry MDC ne don ru bala penukam na ki la long kum kita ki dawai expiry mo ngang ong dangla mengi ki MDC expiry ki bedang terekam ki bedang snaan ki bedang thawaan bat ki bedang persyang bentrei hadis council nam tajing mentoi pai ba ban ya utu MLA ne MDC bam sutu ekabor ki ikhtiar lajong shitang samai ru resign nakakam te kajingkeli pai ba dikata dangla expiry MDC ne dangla MDC uba resign ya kakam nama kajing resign jong kitu ki MDC hatu kapor kenang bakin tip ki pai ba kalong kajing du nong ka bakraw ya ka council ka kubor badang mi tangshen bakaladon kajing sawan ang ninatay ba la mi ka kerteng ga jongi ba ngidon jingmut ban ya kunno ya kan MDC election nong Thamai hoi hadu menta kampat mi nanga shimet ban
pentip lani ben tikna ya kata Henry ka meeting ke badangsa ru bat kinong kitkam jong ka son kham mor keneng konsumsi kadangsa lashim tayo bat ondang ila dep punya kendu bat ki yin yo ben yakran yan apta ka bha ka met jong konstituensi mor keneng son kham bat ngin sa shim pat sike ikarai hadin ya ka ba ya de kata hoi kala don ka jing wan terwa na ki rang ba na ki long keme na ki samla po nok thmai konstituensi nadu ba don kenika jingja au arja pulai bengi syarem no kamali na mor keneng kila don ka jing wan pen snow ba balai phim ya wan ya kun no nanong thmai ke yang sa jungi ru ka ha benong thmai te hendrai kata nganam patla ban ai ka rai ka ba tikena menta tat bandang la la ban penlong ya kata jing ilang bani kendu ba kinong kekam ngin seperti kena pat bat ngin sapat ban yo ban pendapat ba ya kata